Namar ka jinglong jingman jong ka suny meneng ha ka jala Tamil Nadu na ka daw ka jinghi ka eryong ka balatip kerteng kum ka fengkol. Kaling suny indiko kala kendu jing ban her ha ka karling suny ha ka nung ba Chennai. Namar ka jingkawut jong ka eryong bat her ulaba laong da ka company ka ba penyat ya ka tiga karling suny. Kani kaling suny ka badang temu ban her ha Chennai ha International Airport Tamil Nadu kala shu her kaling jong ka tiga airport. Namar ka klemla ban her ha ka ni ka jaka her ka jong ka namar ka jingjur ulaba. Kani kaling suny ka badai ka Indigo A321 Neo. Laya tu dah kibor kibadai penyat ya kaling sun kila ya lek penwandra ya kecing sengan kan bakal air kadang selat jur. Laya tu baki dang persyang benhiar ketiga jakan dari kim semlala namar kecing selat jongkal air ke bajur pha bar kecing ter ulapa. Bat kila persyang biang hakasin ba aru dari kim la. Laya tu dah ki pilot bakani ka rukom ngin pentikina ya kecing sengan. Bat ka bang imat ya kecing syai kai hakum kini kecing cia. Da kecing start ka bakrau bat ka batmai ha ka bakum kini ki wan cia hakani ka rukom. Hang ni kam semladon kenu kecing cia ka basusi kat kum kecing ya tu kitlong kubor. Kani kecing jia kala jia menin kejan mit hakalai pau terik unai wing ar jar ar pesau.